por kumta. Ka mynsiem ka jingsngewkhia na ka bynta u paradoh parasnam ha ka jingshah shim noh jubor, ka jingshah pthat jubor ïa ka mynsiem ha shiteng miet, ha shiteng ïong, ha khmat ki khun ki kti, ha khmat ki bahaïing bahasem. Ka long kaei kaei kaba lada ngi pyrkhat ka long sha kaba ngim sngewlah ban pdiang. Bad ngi ïohi hangne ba ka jingdap jong kita ki khun samla ha kane ka jaka ka long kawei na ka jingkyrmen kaba pynim bad kaba ai jingkyrmen namta ka ri bad ka jaitbynriew. Ha kaba ngi ïohi ïa kata ka jingsdang thombor jong ki bor kiba halor ïa ka ri bad ka jaitbynriew, khamtam eh ïa ki khun samla, ïa ki paradoh ki parasnam kiba ïeng namta ka ri bad ka jaitbynriew. Te kaei kaba nga kwah ban kren hangne ka long ba la shi snem, la 12 tylli ki bnai, hynrei ka sorkar ka dang ïai pynslem bad kam shym pat la ai ïa kata ka kaiphod lane ïa kata ka report ban pyni paidbah lane ban ïathuh ïa ngi mano kita ki nongpynïap briew bad mano kita ki nongbam briew. Balei ngin shah kheiñ kum kita ki dkhot jong ka ri bad ka jaitbynriew, kaba ngi shah kheiñ kum kita ki briew kiba dom bieit bad kiba klet bieit? Phi dang kynmaw mynshem snem ha ka sngi ba shah shim jubor ïa ka mynsiem jong i Bah Cheristerfield Thangkhiew, ka jingsawa ki sur na kylleng ka Bri u Hynñiewtrep, ngi lah ban ong ba ki shipai jong ka ri bad ka jaitbynriew ngim pat ïa poi lut. Hato ngin shu ïa klet noh? Hato ngin long tang kita ki nar lada ngi thang ha dieng yn saw bad lada don pat kiba theh um pjah, yn pjah noh? Hato lada ngi long kum kata, shaei kata ka jingkyrmen namta ka lawei ki khun ki kti ki jong ngi? Bad ka jingdon jong ngi hangne, ka jingwan jong ngi hangne, ngi wan namta ka daw bah daw san. Bad kata ka daw bah daw san ka long ba ngi dawa ha khmat jong ka sorkar ba ngin pynim ïa kata ka hok long briew man briew bad ngin pynim ïa kata ka jingshngaiñ hapoh ka ri bad ka jaitbynriew. Mynta ngi kheiñ sting bad ngi ong ba balei ngin shu ïa mih paidbah bad balei ngi shait pynshitom ïa lade haba u briew u la dep leit nangne ka sla pyrthei. Hynrei hato phi kwah mo ba kum kane ka jingjia, ïa ka jingjia ïa i Bah Cheristerfield Thangkhiew kan wan jia ïa ki longïing longsem jongno re jongno hangne hapoh ka Ri Khasi, kan wan jia ïa ki hynmen ki para jongno re jongno, kan wan jia ïa ki kmie kpa jongno re jongno? Te lada phi don kata ka jingsngew ba phim kwah da lei lei ruh ba kum kine kin wan jia hangne hapoh ka Ri Khasi ïa ki longïing longsem, ïa ki hynmen ki para lane ki kmie kpa jongno re jongno, ngi dei ban mih shakhmat bad ngim dei ban long kita kiba klet bieit bad ngi dei ban ïa ïeng ha ka nongrim tad haduh ba ka sorkar Meghalaya, ka sorkar MDA kan ai bad pyni paidbah ha ngi ïa kita ki nongpynïap briew. Hato don aïu sha lyndet ka jingshim jong phi ko sorkar MDA ïa ka mynsiem jong i Bah Cheristerfield Thangkhiew? Don aïu sha lyndet? Ki paidbah, ki khun ki hajar jong ka Bri u Hynñiewtrep ki donkam ban tip ba phin ïathuh ïa ngi kaei ka daw, kaei ka jingshisha kaba don sha lyndet jong kata. Mynta lehse phi ïohi ïa kito ki taïew kiba la dep, haba nga kren, haba nga kynthoh hapoh social media, nga ïoh ïa kawei ka summon slip. Haba nga pule ïa kata, ki khot ïa nga, ki ong ba nga hap ban leit hapoh Sadar Police Station. Bad nga la sngewthuh shai ba ka jingkhot jong ki ka long ba namar ba nga pan ïa ka kaiphod halor ka jingshah pynïap, ka jingpthat jubor jong ka mynsiem jong u Bah Cheristerfield Thangkhiew. Te lada ngi kum ki paidbah nongshong shnong, kum uta u responsible citizen, nga wad lane nga pan ïa ka jingshisha na ka police department lane na ka sorkar lane na kano kano ka authority, ki pyrshang ban pynngat kyndon bad pyrshang ban pynngat ha ki aiñ, ka long kaei kaei kaba ngim lah ban pdiang. Te ha kato ka sngi, mar shu ïoh ha kato ka shithi, nga sngew long marwei. Hynrei ynda la poi ha kato ka sngi, ha ka sngi kaba nga leit shapoh Sadar Police Station, nga kyndit Bad nga sngewkmen shi katdei eh, nga ïohi ïa ki longkmie ki longkpa, nga ïohi ki khun samla ki dkhot, ki khun dap shynrang jong ka Bri Hynñiewtrep ki la don lypa hangtei hapoh Sadar Police Station. Te kane ka long ka jingpynheh mynsiem ïa nga. Bad kawei na kita ki dieng ba tbeh ha ki mynsiem jong ki khun samla, ki khun dap shynrang jong ka Bri Hynñiewtrep, ba kynmaw, haba ngi ïeng ha ka nongrim jong ka hok bad ka jingshisha, ngin ym long marwei da lei lei ruh, bad U Blei ruh u don ryngkat bad ka ri bad ka jaitbynriew ruh. Kumba ngi ong ba kata ka sur jong u paidbah ka dei ka sur jong U Blei. Ki paidbah kin don ryngkat haba ngi ïeng ïa ka hok bad ka jingshisha. Ka long kaei kaei kaba kum ka ri bad ka jaitbynriew ngin ym lah ban pdiang, bad kum ka ri bad ka jaitbynriew ka don hapdeng ka jingduh jingkyrmen lada ka sorkar MDA, ka sorkar jylla kam lah ban pyni lane kam lah ban pynshai paidbah halor kane ka jingshah pynïap, ka jingshim jubor jong i Bah Cheristerfield Thangkhiew. Te nga phah ïa kane ka khubor jingsngewlem sha ki bahaïing ki bahasem, bad ba U Blei Trai Kynrad un don lem don ryngkat bad phi, un ai kata ka jingtngen mynsiem ha phi, ba wat hapdeng ki ummat balang, ka jingduh noh jong phi ïa la u kpa ka ïing, ïa uba kyrshan namar ka ïing ka sem. Hynrei U Blei pat u ïohi ïa ki jingshisha, bad U Blei un ym map ïa kito ki briew kiba leh ïa kane ka kam bymman, ïa kane ka kam poh hangne hapoh ka imlang ka sahlang. Bad ngi dawa hangne ba ka hok long briew man briew ka dei ban ïeng rasong, bad ka hok long briew man briew ka dei ban don kata ka jingshngaiñ hangne hapoh ka ri bad ka jaitbynriew.